Kumshi benda ka jingrakhe ya ka sngi Pyrshah uranium ne ka anti-uranium de ha ka lingkho sngiya pasan jong Meieid Spility lingdo Langrin kidkhot jong ka KSU Southwest Khasi Hills District ha ka step jong ka apapratrik Urisa 8,000 kilami banwa ki poster ban bana ha ka leng ka district bat hayo mau korwat kumshi benda ban ken mau burong ya ka jingele baklam pendam jong Meieid Spility lingdo Langrin ban Pyrshah ya ka jingti ya uranium Hading kajingwa banda ka KSU Southwest Khasi Hills District kala hiya Shnong Domyasiat Southwest Khasi Hills District ban let bu sintio haumot lum jingtab jong Meieid Spility lingdo Langrin kumban chupan kan mau ka Meieid Spility lingdo Langrin bam kwai hadwar uble ka layeng Pyrshah ya ka jingti uranium nadu kisnam ka khandai spa prapo terter hadu ka sngi ka jinggap ha ka bakam simna pendam ya ka jingsha barngam bersit bat kentat ya ka pisah keluar Aku mangitip hi akan dikasih ke apratrik risau kadai kalengku dap sedam ke pasan jong i Meieid Spility lindok Langrin di balak latno te akan dikasih kum kaseng ni rakhe ka kum ka anti world anti uranium day bat nakaliang ka KSU Southwest Khasi Hills District ila pulong ya akan dikajingte banar keleng sodong hapo kesno makurat om dulun barawa kaji mat kan mau ipat ba ya kikintian by Meieid Spility yong makaspa kamla bantiet ka jingla yut jongan tak tak kulo sibo